To hagini gupor ngadap daga jing sngongo biang yu try. Bangala ia kabanwan ra biang ini jing keren shafi mana gupor. Hagini gisngi Sunday hagupor kat way beje. Ai ku play biang fi nagani ka Chanel jingi jong Grace Worship Center. Ya baro gibadan na ki jaka ba per ki yeng sem. But nganget pidon hagi jaka ki ba per but pi shashkor giktin ge jong play. Ngan ong biang ini giktin shuai ge banganya chikmat. Ngan yai ptengi gini ge jing hikai nang ni menta shikmat. Haga ba yadei but Mynsiem Bakhuid jong play. Namar kum mga ong hagini ki episode ke jonga ki bamenshua. Baga jingkren shafang Mynsiem Bakhuid kamta magi Jingiaseng jingi. Nga I kumba kila khamduna bat mda khamdan hiru ki bakren. Ngila yekren shibon ki waypat ki topic lani ki subject ki badan kam. Henry ngiyat light pat ya ki jingkren shafang Mynsiem Bakhuid. Badai na kita daw kadan ka jing sngokia ka do not jonga. Banga kwa baya ka jing hikai jong Mynsiem Bakhuid mdai satya ya kaban buri tangha ki sauken ro jong ka Jingiaseng jingi. Ling baga ni ka Chanel nga kwa baga ni ka jing hikai kanet shakeleng kari ka jait benriu kat ki besngap. Kanang babaro kinyo jing shai aga jingiday bat Mynsiem Bakhuid. Di ku mga laong ifi baga jing hikai siya Mynsiem Bakhuid kadai ka ba jerong, kadai ka ba bnia, kadai ka ba ngihap ba na shai ba na sngaut ho. Nagataga daw ngan presyang iya ka ba nga niyay ptengi gini ka jing hikai nakaway kapor siya kaway pagapor. Kabang ala Nyngkong haga jing iday bat Mynsiem Bakhuid kadai ka jing shakri ka ba klem Mynsiem Bakhuid nilay apet iya ka jing kren ka jong Jesus siya Mynsiem Bakhuid bat iya ka jing kren jong ki apostol. But menagani ka tayo din mga lapin mi ini ka jingkren nga ay kerteng ka jingkren jonga kani kadai kaya ka jong Mynsiem Bakhuid. But nganget kalapin siya fi baminta ngidan hagapor lani hagaya ka babiang ka jong ka jingtray ka jong Mynsiem Bakhuid. Tindang alapin iya kani nganget pilas nga to. Minta ka sngi nga kwa ngan keren pat iya ka way ka subject haga jingiday biang bat Mynsiem Bakhuid. Da ka mga ay kerteng biang ini ka jingkeren minta ka sngi ngan ay da ka way pat ka kerteng bat kata ka day Pdiang yaw Mynsiem Bakhuid jong blay. Kata ka day ka mga kwa ngan keren haga ni ka jingi keren minta ka sngi. Hoit ngan umpat la ban pen iya fi kumnungin Pdiang yaw Mynsiem Bakhuid. Na mga nget ban Pdiang yaw Mynsiem Bakhuid nget ngan sa ay haga jingkeren ka bakhatdo hagi way pat ki tayo ki banwan. Haray minta ka sngi ngan pen iya gani ka ktien ka baga Bible ka penan kam. Ka baong Pdiang yaw Mynsiem Bakhuid jong blay. Fi ikat kum ka ktien ka jong blay ngiyo I balakren bun siyan ya gani. Baga day ya ki banget baki day banda Pdiang yaw Mynsiem Bakhuid. Don shibun ba ki briu ki ba le si laban ong ki ba yo sngaw shipang Mynsiem Bakhuid. Don ki ba tip kat tu kat ni shipang ka jingtray jong Mynsiem Bakhuid. Don ki ba puli na ki kat jong ki briu jong blay shipang Mynsiem Bakhuid. Don ki ba snap na ki jingkren ro. But shibun ba ki briu ki don na ka pertay menta ki ba tip yo Mynsiem Bakhuid. Henry ka jingtip shipang Mynsiem Bakhuid. Ladang iklem Pdiang ya uha ka jingem. Kam dadan jingmut lani kam dan mining ya ka jingtip jingi. Ngayo idan shibun ki briu ki batip wat ya ka Bible. Kidan shibun ki batip wat ya Jesus Christ. Haray kendiat ki bada Pdiang bat ki bada mat ya ka bor ka jangka. Di minta ka sngi nga kwa bangan keren ang ni siya pangani ka ktien. Kabanga ay kerteng Pdiang yaw Mynsiem Bakhuid. Balay nga po yung ni ka ktien. Ngamut baminta ka singan Jowai bapinyo Pdiang Mynsiem Bakhuid. Kalaban lang bala daw try utray lada pilas ngaw tu itin ka jong blay ublay ulaban ay Mynsiem Bakhuid. Henry ka eiga bang akwa ngan hikay minta ka singan lang kat tu kat ni. Shua bang ini pay siya ka ni kaktiyan ka ba ang Pdiang Mynsiem Bakhuid. Ngakwa bangan peniswa ifi ya kendiak kirukom tray wat ya kataru ngan sekeren biang sedien kambo na kijing penmi kijonga haray minta ngan peni fi kumbalai teli ai kirukom tray kijong Mynsiem Bakhuid haga jingem jong ki bangai ngada kwa bafin pelet jingmut bahai gane
Namar dan sipon ki briu na ki Jingiaseng jingi le se laban ong no ki Jingiaseng ki bukum ki jingi ki bagi briu ki yo jingi kai malaga por harai dan sipon ki wepat ki bom tip setia ki ni ki ai naga taga daw nga kwa mata ki Sngi manganda pen fi kambnya daka besuk daka besai daka besngau tu bah ya gani ka ktien ka baong Pdiang Mynsiem khoi bat daka banga hikai shua ya ka rukom trei ke jong Mynsiem khoi aga jing em jong bangai namar pinumla ban sngal tho sngap ai kita ktien pinumla ban Pdiang lani ban sngal tho ya ka ban Pdiang Mynsiem khoi la da pim sngal tho kumno utrai haga ni ga perthei haga rukom trei ga jong o haga jing dei bat ki bangai naga ta dawngan sedang men ta Sngi ga rukom trei ga jong Mynsiem khoi da ka banga puli ya ka gospel ka jong Yohanes Sengap ngan puli ia ke gospel ke jong Yohanes kalenang ke bakat rio ngini puli ke dekat ke benyau terter uji suang Henry namar bangala kren ia kini ki eru api kajing ngasi kala pendap ia ke dok nut jong fi Henry ngang ia tu ia ke besisha fi kamentoy ia fi banganga let no namalada ngangam let no utau nong pentingan unumwan fi Hadrai ladanga ngale no ngan pa ya uapi. Te anda ulawan mau ngakwa pindas ngap ha. Anda ulawan mau kamut Mynsiem khoi. Unle kani kam un pingendu ia ka perthei. Shapanga pop, shapanga hop, but shapanga jingbi shadi. Shapanga pop tiana bakim ngai hanga. Shapanga hop ru na ba ngan selek no shauk pa jonga but pinom yo isu inga. Shapanga jingbi shadi na bala penram yo siem jonga ni perthei. Ngakwa bangan peni ga rukom trei ga jonga Mynsiem khoi aba wan na ni perthei. Nado ke Sngi Pentecost udan na ni perthei. Ngakwa bapintip baka Nyngkong tam ka ba Jisu krenang ni wang kamento yang abang ngalet no na malada ngam let no uta unang pentingan unumuan api but undawan Mynsiem khot jong blai ka kam ka Nyngkong jong ka jingtrai jong u dai ang Jisu u ang igini gikten undawan mau unle ni ka kam ka ta dai un penkendo ya ka pertai sepang ka hok sepang ke jing bishar ang Bible sepang ke hok sepang ke pop bat ke jing bishar tengah kwa mangan peni fi ka Nyngkong menta ke Sngi kam kat tu kan nganum krenstad ngan peni fi baka kam ka Nyngkong ko jong Mynsiem khot ke dai upin kendo ya ke pertai fi baka Bible ka bu ya ke ktien pertai kamut mdai setia ya ke ni ke Mariang haba ke keren ke perthei yang ni ke keren ia ki brio ki badang dan haga jinglong perthei ki bampat Pdiang yo Jesus Christ ki bampat mat setia ia ke jingpenem ki bampat nget ia ke gospel ke jong Jesus Christ but kani ke ktien perthei ke bau Jisu penan kam uang undawan Mynsiem khot un penkendo ia ke perthei kamut ia ki brio ki bampat Shem ia ke jingkela ke bomot un penkendo ia ke pop un penkendo ia ke hok un penkendo ia ke jingbishar but hagini ke por kat bangan keren ni ngan pensyai fikan dia fi wat habang keren manganang ni teng kidan ki por ki bang keren ke ktien kabadan kam but kabakta ia ke jingim jong brio but nda ba ki brio ki keren ke ktien ke jong blai kidan ki brio ki ba yo ngau but ki ngap but piru bisai ngap but nda pi ngap igini ke ktien ke jong blai ka ba ki brio jong blai ki kren Mynsiem jong blai udana jan jong itu ki brio ladang asu ainuk sa mangang ne haga jingi dei bagi Jingiaseng ki behe Jingiaseng elap kadan ke por bagi nong elap kilapen kre but kila kren ke ktien ke jong blai but ngani tu ipi ki brio ki ngap lagi skor jong ki henrei kadan ke por ka ba bagi ngap nda ba ke tu ke jing kren kam dei de ke bor jong Mynsiem khoi ka shu sa tang ke jing yo ngau henrei nda la kren ke da ke bor ke jong Mynsiem khoi Mynsiem khoi jong blai ubadan bat unang elap Mynsiem khoi jong blai ubadan ba ke ktien ke jong blai Mynsiem khoi jong blai ubaya saudang ya kapan penkendo ya ke perthei kamu
not ye brio ki bampat ke la ka bamut ngani tu ipi ukta ye ki brio da ka ktien ke jong blai ka bamut ba upen kendo Mynsiem jong blai da ka ktien ke jong blai ha ka do not jong Nongpoh ba usngau tro ye la debo dan ke pop usngau tro ye la debo le eki bamdai usngau tro ye la debo jingai no play usngau tro ba udana ka jaka ka Balang but ba usngau tro ro ye ke way usngau tro ye ke jingta ye ke do not jong u ka ba but hang tapin lap ba about to brio Pdiang yo Jesus Christ ukloi ban Pdiang yo ke jingpen kendo nda ba Mynsiem jong blai ukta da ka bar yo to brio finyo yo to brio Nyngkong ka way ka ba un le ka long un jau umat akmat jong blai but about jau mat kamat kadan ke jingta ka ba sipo manu ba kta yo to brio nda nong yelap mano bakta itu brio mdai setia mano ke jingta mdai ke jingja saudang mdai setia ke ka bakta itu brio wala da umyo I dai Mynsiem Bakhuid jong blai u bakta lengba ke ktien ke jong blai dan ke brio ke bale ke pop dan ke brio ke bale ke bam dai ke dan ke jingta sepa kani ke dai ke sur lani ke jingpen gendo ke jong Mynsiem Bakhuid ke jing im jongki na ke te daung ke kwa ba pin snga ba ha ke por jong ke pendekas hadian ba Mynsiem Bakhuid ula hiar ke bor ha ke tu ke kamera ke bahaneng ha ke ba shispa ar fungot ke le shang la pendap iki be ke thle ding ke mi na ke khle jongki hadian tang khendiat por ki pat ba na keleng ke jaga ki wan ngap ke Jingduwai but abaki yo iki be ki kren ke thle be ke thulpa ke peningo iki hande Petras uyang but no uyang ki kam ke apostle ko nang ba ar nda haba Ukraine ke ktien ke jong play Ukraine sepang Jisu ba yap u Jisu ba kila sanar pna Ukraine sepang ke jing ba no jong ke pop nda Ukraine lei ya ke bor jong ke jing mi pat ke jong Jesus Christ fio I nda la dep kren la pi pulir ki kam ke apostle kala nang ba ar na ke khat ke balai punyo ke ktien ke jong play kong ki tu ki rang ba ki babon ki ba yo sngo ki kliu Petras ki ong hadien ba kila yo sngo ki ong gini ki ktien hadien ke ktien ke jong play kala dungak I ke do no jongki but ki kliu Petras ki ong kum nongin le manu bakta ka ega bedung ye do not jong itu brio ngani tu ipi ga de jingkran jong Petras ka badan ka bor ka jong Mynsiem Bakhuid jong blai naga ta daw ngani tu ipi nakran de brio ki badap do Mynsiem Bakhuid ka dan ka jingta ka dan ka jingpen gendo ka dan ka jingkran ka bapun ki ga do not jong brio fi ki brio le Jingiaseng malaga Sngi malaga Sunday ki le Jingiaseng wat ang ne ga ri ki jingi shibon ba le Jingiaseng hare ngi le kumjo ngi wan kumjo kamdan ke jingta kamdan ke jingpen gela kamdan ke jingpen gendo balai namar laban ong baga jingkran kamdai setiana Mynsiem Bakhuid but Mynsiem Bakhuid khremio tre du jaka andrei ka ega banga kwangan kran ngani ke por ka dai ba pide bin skau to ye ngani jingshisha ba Mynsiem Bakhuid jong blai ka kam ka Nyngkong tam ka jong wa ga jing dai ba ki brio ke bampat sham ke jingla ka bamot ka kam ka Nyngkong tam jong Mynsiem Bakhuid ka dai ban kta e ka donot ban pin kendo ngap ngan ong e pigwe ke tien ndaw la pin kendo e ka pop ndaw la pin kendo e ka jing im junkie ndak ki brio ki pai show play open kendo se ka epitep open kendo wanra ya ka jing e jo play hakado no jong brio ki brio ki besngau bam dan shu ba e ki brio ki besngau ba kila samar wai ki dan ki brio ki besngau ba kimla shu aga jing em junkie and rain la pin kendo do Mynsiem Bakhuid ka dan ki jing e jong play ka hiar but ki tu ki brio ki kloi ya ka ban Pdiang yo Jesus Christ but ki kloi ka ban jau mat bat ban yo shambyang ya ka jing e jong play ka jing em what let's see na preng jong fi yang ni ka par pi shong ka tu ka jaka pi ngap yang kat bangan kren fitip u play ado mentag sngi udang pin kendo ya ki brio di hajar ngamla mudur minta bangayo aga report bahang tai ha Iran dan ki brio ke bala I no what ke jinget jongki ke tu ke jinget ke bagi dan menshua but kila pilot Sohthri haga no go kom ki pai namar ki yo snow ke ktien ke jong play kadan ke jingta kadan ke jingpen kendo but keleng ke pertainment ta Mynsiem jong play let keleng pen kendo I ke brio ya ke pop ke jongki ban pen pai ki ngakwa pinyo ini ke ktien Mynsiem Bakhuid das ngap ai ini ke ktien ke mga kran Mynsiem Bakhuid jong play uwan ya kaban pen kendo u klemwan ya kaban pen ram ya ki brio u klemwan ya kaban condemn ban pen ram ya ki brio kanu ke condemnation lani ke jing pen ram ka pa pishim pen mali la ke jong ke jingem but pi le da ka besneo pi pet no play pi
Pimnot ya chu kalanti ke badai pi poisonan syaga jing dan ke beri ke bayat sa haga jing penram ki poisonan syaga jing syaga taga jaka ke ba ki peniap sunal wat yaladi ngakwa ngana pi ke taga de ke surga jang Mynsiem baman hare ke surga jang Mynsiem khot ke dai upen kendo ye ki brio syapang ke pop ka hok bat jing bishar taga daw ngakran ke ni namar ngan sapoi syaga ni ke ba uong Pdiang yo Mynsiem khot Kakam ke Nyngkong gadai upen kendo ye ki brio fitip ndal upen kendo ye ki brio ke baar sengap angan penifi ke baar sengap ngan pulifi na ke Bible ke kam jong Mynsiem ko ngini puli na ke city ke jong wapsul Paul syakinong Ephesus kalanong ke Nyngkong na ke khat ke bakhat lai sengap ke kam ke baar ke Bible ke ang ke khat ke bakhat lai Ephesus kalanong ke Nyngkong hau kamot hau Jisu mafiru abapila yo sngaw ya ke ktien jong ke jing shisha ke gospel jong ke jing penem jong pi hau ba habapila nget ru ngakwa vinde yo ite ke ktien lada pi yo sngaw lada pi klem yo ite jing pen gendo bat pi klem da nget yo Jisu kam dan jing idai handai hau mafiru haba piyo sngaw ya ke ktien jong ke jing shisha ke gospel jong ke jing penem sengap ha uba haba pilang nget ru sengap ha ke jayu la shanshap ya pi daw Mynsiem Bakhuid jong ke jing kular ubalong ke senjat ke Bynta Jingiasyllok ke jing suspa ke Bynta jong uhi kenangi ke banyero ya ke buram jong u kani ke kren ke ba arang ni ke ba ngekren ke dai ke kam jong Mynsiem hadien ba ulapen kendo yo brio yo ke pop ba ba tu brio pai jo play unget yo ke ktien ke jong play ke kam ke ba ar ke dai u shan sharp de ke seal ke jong Mynsiem ko kadan ke jing shan sharp sepo jong ke jing im ba genja Mynsiem shan sharp na ke shalang mat na ke ngap na ke TM kani kam dai ke balang physical kani ke dai ke balang spiritual kam dai stia ke bakin jado ke dai ke bakin Mynsiem but about Mynsiem khot jong play uan show brio but how to brio ula nget you Jesus Christ ula kelak bomot ula dai khon jong play ke kam ke ba ar ke jong Mynsiem khot ke dai ban seal you to brio ban shan sharp balai shan sharp ke Bible kau ini kitien ubalang ke senjat kamut ke kenja senjat ke jong kata ke jing hadu kata ke jing siuspa ke pamut hadu kata ke Sngi jong ke jing wan ke jong Jesus Christ fi hang tap in sngot ba kidan ke brio ke ba benye ke jing trai jong Mynsiem ko ke ba kren glumaro nama ba kim sngot ke Bible fitem ne am anam pen sanni fi kata ke Sngi lada pimpat dan ke sharp jong Mynsiem ko tagadaw ba siti sig Nongrum lang ba pra kanan ko khat serum ke baang ini kitien ka ang ye kini tangan na puli pina kini kitien ke jong play ke siti sig Nongrum kalanang ka ba pra ngan da puli kini kitien ke jong play ban ngin si pai biang sejo singap ka ang kini kitien ngan puli ka ang ka khat ka ba kendai singap ngan puli mafi pim lang ka do andre Mynsiem lada Mynsiem play shong sa apo jong pi ada lada unuru umdan yo Mynsiem Chris utaken umlang ujong kamut umday ujong play kapamot uway pa way ubanget u Kristan ubanget baro gibanget yo Jesus Christ kide ban tip baga kam ka ba ar ka jong Mynsiem khot ka dai u shan sharp daga seal ka jong play ngasat kren ni le singan kren biang sa sisian ba pide fin tip ba play habaw la sealing i daw Mynsiem khot ngidan gedak kabamla pendam su danu-danuru badan kata gedau ngasat keren berbor kini badan gibri batiang palat yu tau merat klau batiang palat yu kata gedak jong tau merat klau ban shan sharp on shan sharp yu gibri hagawe Sngi da gedak jong merat klau unri spa nri pun rio henry on shan sharp tang yu gibri gibamdan ke sharp ke jong Mynsiem ko tagadaw wat syukran kat sebalap
Wachu ang bo tu bersim adhar tu bersim kum ta ula dan ni yo marat klau ngakwa ngan ong fi gani gapar ngam kwa ye kren ni te ki ina makilong ki bam dan jinga de ka bible ka bang ye kren fi men da sngi dai ba pinda penti kana ba fidan ke jing shan sharp do Mynsiem Bakhuid ngan pule fi kandiat na ka bible ye ki khat ki badan kam singap ngene pule ar koren kalanang ka Nyngkong singap ngan puli gani kumno absu Paul Kurani gani gejo singap ngan puli kawai artli lightly gi khat u ong kumne ngan puli ke khat kelenong ke Nyngkong ar koren kelenong ke Nyngkong ke khat ke ar puwei bar ar pu ar singap ngan puli ti uta ubapen ne yangi lembat pi hau kris ubalapen sle yangi long ubleken ubala shan sharp ru yangi bat ubala ai ke senjat Jong Mynsiem hagi do nut chingi ngakwa bapinda yo igini senjat kalong tik kumbo briu umut bani thok bat ke briu uhap let shiga jingi tektien kalong tik kumta bandau ya tektien uyo ke sati senjat kani ke sati ke dai ke babat yu bahkan sepoi ke Sngi jong ke jingi thok shangkurim haga juk rukam ngiru ndang ngila Pdiang yu Jesus Christ ngila yo ige jimpen gendo ngila Pdiang yu Jisu haba ngila nget yu try la shon sharp ngino Mynsiem Bakhuid gede senjat hadu kata Sngi jong ji thwa shong kurim ke jong khon lang berat jong blay o balang Jesus Christ bat ke nong let kurim ke balang mangi ke banget nakata ke daung ngakwa bapinda sngoto pet ngan puli ke sithi ke baar ke jong Timothy singap ngan puli na galanang ke baar ke ong igini giktin ke sithi ke baar ke jong Timothy galanang ke baar singap ngan puli nakada khat ke ba khat kendai ke ong igini giktin ngan da puli ar khat kendai ke ong kumne Henry kata ke nongrim beskem jong blay kayane kabadan ke ne ke sharp jong try singap ba kabadan kani ke sharp utrai u itu ye kita ki balong ki jangu but to way pa way baro bukhat ke tang ukris un kindia no na ke jing bom hok hang ni pin sngoto singap ba hang ni pin sngoto bau play u itu yang aba de pi dai na mar bangidan ke sharp but ke sharp ayu ngalapin ifi ke sharp jong Mynsiem Bakhuid ladangan keren ni gede besngotanat aga jing shisha ngala ong pai fing ngan keren kendiat igani ke par fitim nam lada vila don ni ke sharp ke jong Mynsiem Bakhuid support jong ke dot not jong fi ka Nyngkong hakaliang jong ke hima ke jong blay kila itho ipi kala don ke sharp u blay la itho ifi bavila day ki khon jong blay Syangan ang fi kani ko bay. Wat hakaliang ka bakin jaksod ro. Ka Mynsiem baman ka pertay ka bakin jaksod. Ndiki pet ki briu ki bala dan ka sharp ka jong Mynsiem Bakhuid ro. Ki yo i bakini ki briu kim dai shu ka bakila ban le ai na makila dan ka sharp jong play. Tapi sngo to kumta kan pelang fi bapin sngo shanya ka jingem. Banti kena iga jing penem banti kena banginum hap syu aga bork sot banginum la syu tu ka lek bertong lek sot ka aik sot banginum dan syu tu ka jing ting iga Mynsiem baman kadau ka dei namang ila don ka sharp ngila dei ki jong try fidan ki priwat ki bala long kristan ki ba shikri ba yo play ki ba nget pen mane ka ta tlen ni ka bi ka ta taro ka ta sot ngakwangan ang fi hot ngam ang bakim dan kadan ka jingle ka tan rai kanom la ban sno aga jing im jo briu badan ka sharp jong Mynsiem Bakhuid nagata ka daw nga krene kani khnang kum ka jing hikai haga ju ka paro bangan pensay fi ya karu kom tray ka jong Mynsiem Bakhuid bat ngan sa poy shi kani ka baong Pdiang Mynsiem Bakhuid rai ka kam ka baning kong ka jong Mynsiem ka day ban pen kendo ka kam ka baar ka day ban shan sharp ka kam ka balay kani ka kam ka balay ka day kani ngan puli fi nagi kam ki apostle kalenang ka baning kong sngap ngini puli kat tukat ni ki dikhat mentagi Sngi kam ki apostle kalanang ka Nyngkong ka ong igini giktin sngap ngan puli nagar khat ka basaw ka ong hagini ka khat ong u Jisu kan mau kini gini giktin ki bau Jisu kuran u ong gumne ti haba ulay seng lembat ki kamut bat ki sunran
ulah hukum yaki banom lek no na Jerusalem henry ban ap ya ke jengkular ke jong pa ke bau ong filayos ngau nanga na bau Yohanes shisha ulah penbaptis daga henry on penbaptis yapi dau Mynsiem Bakhuid sakendiat Sngi nadu menta uong yagi senran kajing penbaptis kajong Yohanes kadai kajing penbaptis kabakrani kajing penbaptis jong kajing kelaga pamat henry ong Jesu on sa penbaptis ipi da Mynsiem Bakhuid singapa sakendiat Sngi adu menta kani ukuran ya ke Sngi Pentegas ba unsa wano Mynsiem Bakhuid unsa pendap itu ke yang berakawai unsa pendap yaki berak do Mynsiem Bakhuid lani on penbaptis yaki berak do Mynsiem Bakhuid fi kekam kebalai ke jong Mynsiem Bakhuid adian bau priu la yo ke jing pengenduk ke baara adian bau yo ke jing shanshap kebalai udan kam ya ke jing penbaptis ke jong Mynsiem Bakhuid Sengau si banong ya kini bala kentat lani la lesting lani la shu bu syarut ya kini kejing shisha bat mshim dan shu bakren bat wat ya kini ru dan lelai ki ba ong sendan ba kejing penbaptis Mynsiem Bakhuid kam dan shu menta kedai tangi ki kam tangi ki apostle ngakwa ngan sepen fi na Bible bahkan ni kektian ke baang penbaptis dau Mynsiem Bakhuid kadan kam pitip kamut ayu habau ong Jesu Nyngkong penkenduk ke baar shan shap ke balai kedai habau ong penbaptis kamut dawi lut yu lani da pengam lut yu tu brio haga bor jong Mynsiem Bakhuid namar kektian baptis kektian penbaptis kamut pengam nai taunya ya kata ada kawipat nai persang dan ki ba persang kerani ke tin ke jong blai ban pen ke lain man tan si niam la jong ngam kwa gum ngam kwa tan si ke jing jong aru si ke niam jong ang mon benang ngam kwa tan ngakwa ba ke tin ke jong blai kanang ke Bynta Pdiang jingi kan dai maka ke nong rim jingi ngayo i ba ke tin baptis ngala puli bnia ya ka nak bon ba ke jing tho bat ngala tip ya ke tin ba ke tin baptis kamut bet wi lani pengam kektian baptis kamut wi lani pengam clear tangum ta bat abau Jesu ang Yohanes upengam ya pia ke lani upen baptis ya pia ke henry ansa pen baptis ansa pengam ansa wi lut ya pi ha Mynsiem Bakhuid napi pet yiki senran nagi syong ke kamera ke baneng lada pengam sisai kia Mynsiem Bakhuid kada mi sekadik nagi clear Padai nak kata daw ke kam ke balai ke jong Mynsiem Bakhuid ke dai. Baan penbaptis ke brio daw Mynsiem Bakhuid. Uji suang ke gospel ke jong Yohanes, amap inga ke gospel ke jong Matius ngene puli ngene ke por kelenang ke balai. Singap ngan puli uong ngene ke tian nadu sedang uladap ong lepa. Nadu buwan sini ke perteu ladap ong lepa. Hari ngi lait na ngene ke tian. Singap ngan puli ne khat ke bakhat wei uang kum ne nga shisha nga penbaptis fi kane de jing ong jong Yohanes nang penbaptis wang nga shisha nga penbaptis fi de ko ia ga ban kelaga bomut hari tau bawan na din janga ulong ubakam kraw bor yanga ubakam de yanga banra wat tangi juti jong utaken un penbaptis fi daw Mynsiem Bakhuid badagading uladap ong lepa pet ke Jingiasyllok jong Yohanes pet ke Jingiasyllok jong Yohanes tangin ni puli na Bible Yohanes nang penbaptis uyalap dai mo banut ban perta apa hang tayari Israel ha Jerusalem ban perta ye kini kitian sepang Jesus Christ singap uperta kumne ha gospel ke jong Yohanes kala nang ka Nyngkong singap ngan puli na khat ka ba le singan puli tang na khat ka ba life ar kanang manum Muslim ka ong kini kitian singap ngan puli ka ong kumne Yohanes ula plar udaong
ngalayo I namaru pertau ang niu de khon lang bro jong blai gamot yo jisu ka por buwan na ka pertai uyanis nang penbaptis u pertau ang u plano uda ang ngalayo I yo Mynsiem bau hiar kum ke paro na beneng bat ula sa alor jong u ngati ngampat simla itu yun reu tau bala paenga ban penbaptis ko uta ula laong hanga uta halor uba menyo I yo Mynsiem bau hiar bat bau sa alor jong u de utaken uba penbaptis dau Mynsiem khoi tingala yo I bat ngala pla bau niu long u khon jong blai fi de utaken uba penbaptis dau Mynsiem khoi uba penbaptis ngi ado mentag Sngi Deu Jisu dau Mynsiem khoi penbaptis de go penbaptis dau Mynsiem khoi takadaw nga kwa agani ga par bapinda yo igini giktian kakam ga Nyngkong an ong biang ga de kendo kakam jong Mynsiem ga ba ar ga de shanshap kabalai penbaptis hoi kadan kiktian ga ba ong ka Jingiai dap ka Jingiai pendap kani ga dan kam nganam kren igata Henry ngawan ra igini lai telim de Sngi bat pet ngan pen infi say ga way de kiktian ka ba ong Pdiang yo Mynsiem khoi kani kiktian ga de ngakwa ngan penkut daga ni kektian tangini puli bat nga ka shithi ka Nyngkong ki karin kalanong ka ba Henry ngan puli naga de khat ka bakhat kendai ka ong ni kektian hatu pimtip baka daga met jong pi kalang ka ying shong jong Mynsiem khoi uba po jong pi yo ba pila yo no play bat ba pim long lucky jong hi yo ba pila Pdiang no play kamet jong fi ka dot nut jong a jong fi kalong ka ying shong jong Mynsiem khoi uba po jingi yo bangila yo Pdiang no play yo Mynsiem khoi ni de yo Pdiang mde bu shi shan sharp mde bu shi pun kendo dan ka mana Pdiang figani ka ktian Pdiang ka de ka dan kam bangi dan ka mana Pdiang yo Jisu dan ka mana Pdiang mde ban Shillong Kristan dan ka mana Pdiang kabamut kena de benan kita ke jingi kendo bishisha baru play bapida mat dia kita ke jingta bishisha bat baga de change ke jing im jauh pi ke berim bat ke de pentemai bak lebak ifi bat pida don new Jisu shit map inga gospel Yohanes kalau nang Nyngkong de khat bakhat ar kong kat ki ba Pdiang new Jisu kemudian ka mana Pdiang new Jisu kita ki long ki khon jong blai la ai ka haki ka bor ba ki long ki khon jong blai hang ni ngan pen fi ba Jisu ong ha ka gospel map inga ki kam de apostle kalau nang ka Nyngkong de khat ka pra wong singap ngan puli wong Henry Pinyo Diang ya gabar Pinyo Pdiang ya gabar ndalawan lu Mynsiem khoi pi pinong ginong flying a Jerusalem Judea Samaria bana bekut ke pertai pinda yo Pdiang dan kamana Pdiang yu Mynsiem khoi ndai taman tip ndai taman kren ndai taman Jowai penwai ngakwa bangan ong ifia gani gapar da pi puli nang ga baar ga khat ga balai po pra u petra sadin bu ya lap pi ga tu ga bang kren mene ka dungak i ga do no junkie bar ki tu ki rang ba kum balai hajar ngut ki wan bar ki kelingin le kum no petra suang i ni ki ten sngap wang ha ga khat ga balai po pra ar ki kam ga apostle ga khat balai po pra wang u petra suli tu wang tu pin kala ga bamut bat on pen baptist pi way po way ha ga keteng u Jesus Christ ya ga banyo map i ki pop bat ba pin yo Pdiang ya ga jing ai ga jong Mynsiem khoi namar ka jingkular ka long pi ya ki khon jong pi ba de barok be jingai kit bat kat ki bo try bo blay jong pi un khat ha u night kren ga way pa bari ong kani bo kren petras ka de tang ye ki apostle kalakut tang ka por jong ki u ong hang ni gum no ong namar ka jingkular ka long pi ki khon jong pi bat ya barok ki ba jingai kat ki bo try bo blay ukhat ho hadu mentau bleu dang khat igibrio shiga jinkala ka bamal shi China shi America shi India shi Asia shi keleng protei shi Europe shi keleng protei menta Mynsiem jong blei ulet igibrio ban pen kendo ban shan sharp ban pen baptist bat ki bon ba ki yo Pdiang ya ka jing ai sngoba shi pa Mynsiem khoi ban ngada kwa agani ka par ba pin sngot ho ba ka dan ka mana Pdiang Nabi puli agalanong ga bakhat kendai jong ki kam ki apostle
Paul habu yakindu ikitu gibanget kibawan hang tu na kiba mau kibawan sha Ephesus ka Bible kong ula sham igi senran kiba kli ki wang pila Pdiang ne yo Mynsiem Bakhuid ngakwa te kata ketian baganda kana shongtan rai haki balang jingi haki jing shikri blay jingi hangi kum ki briu ki be lap ki ketian ki jong blay lada khani ka de ketian ba ong jisu ngini op Pdiang Mynsiem Bakhuid pini op Pdiang ke bar kani ka ba ong yo Mynsiem Bakhuid bangi yo Pdiang yu ngakwa nganong fikani ka jingkali ka jong Paul yakini ki briu ang ukli ki hatopila Pdiang ne yo Mynsiem Bakhuid men ba pilanget fi ngakwa ikani ka ketian bakanom kenria tas nginom yo weng yakini tanginom Shillong Jingiaseng Shillong Kristan Shillong Jingiaseng tangin tip bakani kadai ka badan kam hato pila Pdiang ne yo Mynsiem Bakhuid men ba pilanget snosun ay gini gibriyo gabay dan aga Balang jong Yanis nong Baptist baki ang ngimtip ru laudan ne Mynsiem Bakhuid nga siya sngaw baka day bat ngimin ta dan sibon gibriyo gabay Jingseng kiba kami na di Kristan pendap Paham bangi day Kristian nga kwa nga nong ipi ang gini gipar nga sngaw le raan ban ang bang latangin dan aga par ga jong Paul unjin dala kelingi atau pila Pdiang ne Mynsiem Bakhuid ngamtip mentakat nungut kibriyo gibala ban ong ngala Pdiang kiba shirham kiba kwa ban shikri kiba let ile ki kam Balang kam niam manu kat nungut tarai kibala da Pdiang shishayo Mynsiem Bakhuid syangan ong ifi gini gipar ngam syukran ngakren baka jing dan jong Mynsiem Bakhuid ya jing ka jing wan ka jing Pdiang yo Mynsiem Bakhuid kadek ka jing eyes ngoba hagktian English kong the gift of the Holy Spirit kapamot ka jing eyes ngoba yo Mynsiem Bakhuid Shanu shiga Balang shigi banget shi telup ku pertai namar ngimla klem dan Mynsiem Bakhuid ga jingem ngimla ban ei la da klem da Pdiang kani ga banga kren men da sngi kam dai banga kren manga kadai banga la Pdiang Mynsiem Bakhuid Mynsiem Bakhuid ubadana po jonga ai boring banga la ban shy banga la ban yo sngaw ga ktien ga jong play hagi skor bagan Mynsiem open pau open wi ala muhikai bat ngani tu ipi ngasala ban kren namar banga la Pdiang Mynsiem Bakhuid ngakwa ipi basngaw bapina Pdiang yo Mynsiem Bakhuid daga jing Jowai na shiyat kum to ngakren ni kanina mga da ang nuot palat bangan yo gibriyo bakidon gani gaktian hato pila Pdiang ne yo Mynsiem Bakhuid ngakwa fina nang kalakot gani jing kren jonga balay pim syong sipang duwai balay pim kali la di try gani ka banga puli menta ka banga yo sngawi ka jing kren jong no briyo kadana gaktian ka jong metrai balay pim syong marway ban kali nong try ato ka nagaktian ka day ni ngala Pdiang ne yo Mynsiem Bakhuid nangaklempat Pdiang ngan sa paniikom no pinyo Pdiang tang mga syukwa mamantag singi mga nikay Jowai girukom tray bat bagadan kami iban Pdiang fi ban Pdiang yo Mynsiem Bakhuid dan kami nasingaw to iginigi kerdan terter ki mga pani taga daw nga kwa agani ga par ba pinasngaw to baka ni ka jinga day ka jang briyo banget bat Mynsiem Bakhuid kadan kam hadu kata mlati ban lei ay ni ka pertay siya ba no Mynsiem Bakhuid wat na do ka testament barim ngala ong ipiya ni ka jingkran ka baladep babarok idon kami Mynsiem Bakhuid fimla ban muddur ba minta dan gibriyo ba syakri blay klem klem bor klem jing sngaw to klem jing shy le klem perkhat ru ya gani nama gakta iga jing jingi ga jedai shi ga bam juga ngadwai bo blay un kta ifi gani ga par fitip Mynsiem jong blay open pau habapi shikri hagani ga par kat manganang keren dan apreng jong fi ne fidan ga jing pang ke bejur ba syagani galiang kadiang kalaban long ga syadam kalaban long ni apa room jong ga syadam ni kenja krung pidan ga jing su ni ga jing pang ni ga mau ni ga ege ingam tip tang bagadon ga jing pang hang ni de fidan kum ga tangan duai ga ni ga par bat ngakwa pinmat ga jing pen kia syong nalawai ga ni ga jing kran ngap bat keli
pila Pdiang ne em yo Mynsiem Bakhuid ngini tuai bat ngakwa itu bapang ru Pdiang ia ke kamba ke jong play ku try hagene ke clip mat a play nga aingo yeme ba me bu ia gani ke jing sngo khia ke do no jong aban kren bat ban hikai shapang Mynsiem Bakhuid ba na play habang kren ni gani ngakwa ku pa play ban yo I beki priugin de shy Bakinda mat ia kata ke jingta, ke jingtrai, ke jing shanshap, ke jing Diengdoh, ke jing baptis. Bakinda yo Pdiang yo Mynsiem Bakhuid. A playing a tuai bakani ke ketian kan keta ya no reno. Bakin syong bakin perkat. Ban bakin wat ike khamat ceme. Bakinda yo ban mat yo Mynsiem Bakhuid ke jingem. Nana playing jong ki ko pa ko mamepen power playing ni ke bilang ke jing pang na ke kerung a play. Baik ini ke jingpang naga kerung ke jangking adu mak kedeban kenria. Ada dua ya play bamen pen kia no iki nadu mentag Sngi. Ada dua ya try a play. Menda yo buram na kene ke ketien. Menda pen ki ya riba ke jait pen riu jingi. Begin sngoto yo Mynsiem Bakhuid jame. Yai lut shame ke buram. Haga kerteng ke bedon bortam ke jong chi sungi dua. Amen bad. Amen. Amen. Tu blen kur khui fi, ku bleshmon.